Lem bad ki rangbah jong ka Ïewmasra, kaba ngi wan hangne ban wan ïathuh ïa ka jingshisha bad ïa ka hok, ym ban pynsan ne ban pynjam ïa ino ino, te ngi wan ban ïathuh ïa ka jingshisha. Kumba ka paw ha ka 18 tarik mynta u 5, 2026, ha kaba la don katto katne ngut ki sordar shnong kiba la wan mih shapoh District Council ban pynsangeh lane ban ong ban ym ai sanad ïa u Syiem ha thung ba ka dorbar. Nga sngew ban wan rah ïa kine ki jingpynshai kumne. Bad ka jingkynnoh ka long ba ki don tang katto katne ngut kiba leit mih ha kata ka sngi hapoh District Council ha ka 7 tarik jong u bnai ba san, bad katto katne ki briew ba ym don ki synshar. Hynrei ngan shu pynshai ïa bapli kine ki sordar shnong. Bad ki ong ruh ha kawei ka liang namar ba ma ki kim tip bad kim ïoh ïa kata ka shithi ba long dorbar ha kane ka tarik. Hynrei ngi sa wanrah ïa phi ïa ka jingshisha, ma ki ki la soi, ki la sign ïa ka jingshong dorbar jong ki ha kato ka 3 tarik. Te ngan shu pynshai kumne kumba ki kynnoh ha kito ki sordar katto katne tylli ki shnong. Ngi don haduh 32 ngut ki sordar shnong ha kato ka sngi ba wan mih hapoh District Council ha ka 7 tarik. Bad saw ngut ki secretary kiba representative na ki shnong ki jong ki. Bad ar ngut ki executive member na ki ar tylli ki shnong, lait noh ki kyntoit. Te ka jingwan jong ngi ha kato ka sngi kam dei ba ngi leit da ka jingshongshit, hynrei ngi leit da ka jingkitkhlieh ban dawa ïa kata ka sanad ba ngi la dep jied ïa u Marendor Syiem, ba long Syiem ba pura jong ka Hima Sohra. Te nga sngew ban shu pynsngew sha phi ki media ha kawei ka phang, ban pynsngew ruh kyrpang ïa sha ki nongshong shnong lane ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra ba phin ym shah. Phi, ka jingmih katto katne tylli ki shnong ka dei kaba u Sohkhriang bad u Ing Tyrkhong ba la slem ha, uba don ha ki shnong kiba hap hapoh ka pud Hima Sohra. Namar na kawei ka shnong ha kawei ka shnong ki shu don kine ki jaka ïa ka jingmut, ki dei ki disputed area. Te naduh ki por u Syiem John Manik, u Mynsing Syiem bad ha por jong u Improvement ruh ym pat lah ban pynleit ïa kine ki jingïakajia pud hangtei hapoh jong ka hima. Ym tang hapoh ka hima, hynrei wat shabar ka hima ruh ki la don ka jingïakajia pud bad kiwei pat kiba dei ki elaka lane ki hima. Te ka daw ba pynlong ïa katto katne tylli ki shnong kiba mih ha kato ka sngi, ngan pynshai sha phi, nga tharai kine ki rangbah ki tip ïa kaei kaba jia, ïa kaei kaba long. Wat na ka liang jong u Syiem jong ka Hima Sohra ha kato ka por, u Improvement Syiem, u la bun, u la don shibun ki mukotduma lane u la don shibun ki jingujor hapoh ka office ka jong u. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ka office jong SDO Civil Subdivision ruh ki la lap ïa ka jingshisha. Bad kumjuh na ka liang jong ka Police Department ruh, katno ka jingmih, ka jingkynrum kynram, ka jingïarah wait, ka jingïarah stieh hangtai hapoh Laitduh, ha kaba ïa kane jaka hangto. Bad kane ka dei kaba pynlong ïa kine ki briew ba kin wan ban ym kyrshan ïa u Marendor Syiem, ba long Syiem ba la dep jied lang ma ki ruh ha ka 3 tarik. Imat kaba ma kine ki briew ki kwah ban wanrah ïa ka suk ka saiñ hapoh ka Hima Sohra. Te nga khot mawer ïa kine ki sordar ba phin ïatreilang bad ngi, ka kynhun ki nongsynshar, ba wanrah ïa ka jingïabeit ïakynduh ban ïa mih ryntih lang ba ka bha eh ba ngin ïatreilang kawei ban wanrah ïa kata ka shongsuk ka shongsaiñ hapoh ka hima, khnang ban ïoh ïa u Syiem u kmie uba pura. Namar kumba ngi ïohi ha kine ki sngi mynta, kaei kaban jia, kaei kaban long hapoh ka hima, lada ym don u Syiem u kmie uba pura ban synshar ïa ka hima. Haba ngi phai ha kaba ïadei bad ka jingmih ïakyndong kynram katto katne tylli ki shnong ki bym treh ban ïasnoh kilang bad ka kynhun jong ki khlieh nongsynshar ka dei lehse ka dei ka jingsngewtynnat jong ki ïa une u Syiem Khynnah uba ka hima hi ka la jied ïa u kum u Syiem Khynnah. Namar ha kato ka por ngi kynmaw ba u Bah Ïeng Freeman Singh Syiem bun ki por kiba u don hapdeng ka jingshitom, nga tharai baroh phi tip mo. U ïoh ban sumar ïa ka kpat ka jong u ba shitom slem. Hadien to u ïoh pang sa ka jingpang shini. Bad dei ha kane ka por ba ki briew hapoh ka hima ka jong ngi, ki shnong ki thaw ki don hapdeng ka jingïakynad pud. Te hynrei u Marwei Dorbar u leit ban pynbeit ïa uto u pud u sam bad ban ong ngin sa pynstet ïa kane ka kam khnang ba ngin lah ban wanrah noh ïa ka jingsuk jingsaiñ. Te hynrei ka sngewsih pat ka long ba ha ka por u Marwei Dorbar u sdang ban shimti ïa kane ka kam ban pynïaid kum u Syiem Khynnah, u Bah Ïeng Freeman u la don hapdeng ka jingshitom ba ïoh ban khlad noh. Te ka dei kane ka bynta kaba imat kine ki briew ki kwah mo ïa ka jingsuk jingsaiñ, imat ki kwah sa ban pynïakajia ban ïatoh ka hima. Ta ka daw nga khot marwei ïa phi sa shisien. Ko sordar ba don burom jong kine ki shnong, ale ngin ïa wanrah lang, ïa trei lang ban ong ngin leit dawa lang ïa ka sanad na ka District Council ba kan pynstet lane ba kan ai noh khnang ban ïoh ban ïa shong suk shong shngaiñ ha kine ki shnong jong ngi kiba don hapdeng ki jingïakajia pud na kawei ka shnong ha kawei ka shnong. Kumba phi ïohi ha ki lad pathai khubor ha kine ki sngi ba dep, aïu ba jia hapoh Hima Sohra, ha kawei ka shnong hapoh Laitumkhrah. Namar ba u Syiem u lait Mawsiang ba pli u ïohthiah kynjai, hynrei la don wan skud jaka katba ki dang ïohthiah. Hynrei ynda ki leit peit, ynda la ki leit thiah ki ïohi, oh, jaka jong ngi la don wan skud pud skud sam. Ngim tip mano ba leh kato, lehse ki dei ki khun jong ka Hima Sohra kiba ïa thap pud thap sam ha kato ka jaka. Te dei na ka daw phi lada ym don u Syiem u pura em, kan wanrah ïa ka kyndong kynrang, kan wanrah ïa ka jingeh ba ïa ka hima ka jong ngi. Te dei na ka daw lada ngin pynslem ïa kane, kaba tieng bad kaba mar ka long ba mynta ba ïoh ka mih ka saw ka sian ka jingïapynïap, ka jingïarah wait rah stieh. Mano ba shim ïa ki khlieh? Nga tang ong beit ba lada na ka liang jong District Council kam ai noh pynstet noh ïa kane ka sanad ïa u Marwei Dorbar, lada ka mih kano kano ka jingïaumsnam ha ki khun syiem, para khun syiem. Bad kumjuh ruh kine ki khun syiem bad kiwei pat ki hima ba don shabar jong ki hima bad ki lada, ka jingkitkhlieh kan long ka District Council. Namar ba District Council kam im wan lada ngi peit ban wanrah noh ïa kane ka sanad kaba ngi dei ban ïoh noh, hynrei ka la shu buh man da uto u acting chief dei ban pynïaid bad katto katne ki executive member jong u. Te kane kan wanrah shibun ki jingeh na ka liang jong ngi, ki shnong ki thaw kiba hap hapoh ka Hima Sohra. Te tang shi kyntien shuwa ban pynkut, nga shu buh kane ka kyrwoh shapoh District Council, ba ko District Council ba don burom, kumba phi ju kren ba phi ïeit ïa ka ri ka jaitbynriew, phi kwah ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur. Pynstet noh ïa ka sanad ban ai ïa u Marwei Dorbar, ngim kwah ba kino kino kiba mih, ngim kwah ba kino kino kiba ki jinghuri hura, lane jingïohsnam ha kine ki shnong jong ngi kin mih lada phi pynslem ban ai sanad. Bad lada phi dang pynneh khun jaka ïa kane kaba ki khun ki hajar ki donkam ka sanad, kynmaw ba na ka liang jong ngi ki khlieh synshar ngi la pynkhreh shibun burom ban ïaid lyngba ki lynti kiba ha jrong, ban lyngba ki lynti jong ka aiñ. Te ha kane ka bynta nga shu kyrpad sa shisien ba ïa ka District Council ba kan pynstet noh, lem kumta ngi ruh ngin pynstet ban pynkhreh shibun ki burom ban ïaid sha ki bor jong ka aiñ. Phi uto uba ai sordar jong kane ka Te kine ki sordar ngam tip kaei ka daw kaba ma ki ïa pynbeit, ba ma ki tip ïa pynbeit hapoh Patakyan kane, tip ïa pynbeit hapoh Banshar, ngam tip. Namar ba ha ka 3 tarik ki la ïa shong dorbar, mo, naduh por 10 baje bad naduh por 12 baje ki la ïa soi, ki la ïa sign ïa ka jingshong dorbar. Hynrei kaba sngewbha mo pat de ka long ba pleng pleng ki ïa thok, ki ïa shukor, ki ong ba ngi wan dorbar, ngi ïa ïoh shithi ïa ka 3 tarik hapoh Janmiet. Te nga pynshisha hangne, nga wanrah ïa phi ïa ka jingpynshisha, peit kane ka proceeding jong ka dorbar kaba ngi la shong ha ka la 3 tarik jong u bnai uba 11, 2025. Te peit une u sordar jong kane ka Nongsteng, mo, u Jhar, u Jakar Kharshindi, une u la soi la sign ne, ba kum jong u don. Nangta sa une u sordar. Nangta une u sordar u Biren Sohtun uto ba kren ha kaba sngi ba tong ba u tip ei. Une u headman jong ka Umblai. Une u la soi la sign jong ka pini ka pini. Nangta sa une uwei u na Mawmang. U sordar ba kren ha kaba sngi. Une u la soi la sign sha Mawmang. U Majaw, mo, une la soi la sign jong ka phone jong u don ne. Te kumno kin ïa ka lynti, mo. Kata ka daw ong ïa si ki ïa shongshit, mo, ki ïa ong ïa te ki si council namar ngi sign. Si ki lah ban ïa thoh kane ïa kata ka jingthoh jong ki si ïa ha ka por shongshit ïa kane ïa ka por ba ïa shongshit ka por ïa ïa ba ha ki restaurant ne ïa ki dukan sha. Te to na ka liang jong nga, ruh nga wan ryngkat bad ki khyllipmat sha. Te nga dei na ka Raij Mawshun. Nga dei u secretary jong ka Raij Mawshun. Ha kaba na ka liang u sordar, ban ïa ka ban wan mynta ka sngi. Te nga la wan noh nga ïa ka ban ngi wan hangne ruh ka long da ka jingsngewkhia halor ka jingmih ki khubor kiba pynpaw ka long ba ka jingthung ïa u Barendor ka long khlem ïaid katkum ka riti dustur. Nga kwah ban pynshai hangne ka long ba ka jingshah kam bha ïa ngi ba ngin ïathuh lane ba ngin ïathad ïa kaei ka kam ïing kam sem. Hynrei jait ba ki la pynmih ïa ka khubor khnang ba kan ym long ka jingïalam bakla ïa ki paidbah kiba bun kiba lang. Te ngi wan hangne ban pynshai ka long ba hapoh ka dorbar 12 shnong hi ba dei ka Raij Mawshun ka dei ka headquarter lane ka dei ka khlieh duh ïa ka dorbar 12 shnong, bad ha ka dorbar 12 shnong dei u sordar jong ka Raij Mawshun uba lah ban long u chairman. Ym lah mano mano uno uno u sordar bad ym lah ruh ban jied namar katkum ka riti dustur ba dei u sordar Mawshun uban long u chairman jong ka dorbar 12 shnong lane uto u headman rangbah. Te ngin sa pynshai hadien hapdeng bad ha ka jingthung syiem. Hadien ba i Freeman thung syiem i la khlad noh ha ka por na ka liang ka kur syiem. Na hadien ba la khlad 31 tarik ka la pyntip sha u sordar jong ka Raij Mawshun. Bad ngi la ïaleh ban kynduh ïa ka syiem sah bad syiem khynnah ka por, Marendor. Ngi la ïakynduh ïa ki ba ka dei ïa ki ban sei syiem haba khlad lane haba ïap u syiem. Na ka liang jong ki ki la pynbeit ha ka kur ka jong ki bad ryngkat ki myntri, ki bakhraw ki batri baroh ki la ïa mynjur lang bad la pyntip ïa ngi ka Raij Mawshun. Bad ka Raij Mawshun hadien ba ki la pyntip ba ngin pynkiew khet noh ïa u syiem khynnah, ïa u Marendor syiem ban long kum u syiem u pura. Ngi dang ïai ap ba ngin pynskhem ïa u ba lehse don kano kano ka jingujor na kiwei pat ki khun lane na ki kur syiem. Ngi dang ap naduh ka la 3 tarik, ha ka 3 tarik ruh ngi la ïakynduh, ngi la ïakhot ka committee, na ka executive committee jong ki dorbar 12 shnong ha ka hima, ha ka dorbar, hapoh ka office jong hima hi, ha kata ka por, por 10 baje. Bad ngi la ïakynduh na baroh ki khlieh nongsynshar ha kata ka por, bad ngi la ïapynbeit. Ka long ba bad ngi la ïarai ruh tu sngi ba ngin ïarap ban nondution ïa ka hima ha kaba ïadei ka jingkhlad ban pyndep ïa u syiem uba khlad noh. Te bad ym dei tang kata, bad hadien ka dorbar hima, hadien ba la ïa mih jingmut na baroh ki paidbah lane ki khlieh nongsynshar baroh kiba wan ha ka dorbar hima ha ka 3 tarik, ngi sngap ba ka long ba ym don kano kano ka jingujor na ki khlieh nongsynshar. Bad ka long kaba ïadei, kaba ïadei ti, kaba ym don kano kano ka kynrum ka kynram, la ka long na ki khlieh nongsynshar ne na kano kano ka jingujor kam don. Ka long kaba ïadei bad ti. Bad dei halor jong kata ka long ba la ïoh ka jingpynithuh bad ka jingpynskhem ïa u, bad la ïoh ban pyndep ban thang ïa u syiem Freeman Sing Syiem. Hynrei nangta na ka liang ka Dorbar Raid Mawshun, ryngkat ki 12 shnong ngi la ïakynduh. Kumjuh ïa u Sordar Mawmang mo, ngi la ïakynduh bad u, ngi la ïakun. Bad ngi la ïakynduh ruh ïa ka Syiem Sad bad u Marñion ka long ha ka 10 tarik hadien ba la khlad ba la dep ban thang hangtei ha Nongrim. Ngi la ïakynduh ha ka 10 tarik, ngi la ïakren ka long ba ka kam ka dei ban ïa pynstep, ïa ka ban pynskhem noh ïa u Marñion ban ai ka jingpynsum pynsneh lane ka ban pyntip ha khmat briew khmat Blei lyngba ka duwai ka pynrat, lyngba ki tymmen tymsan napoh ka Raid Mawshun 12 shnong. Te na ka liang u Mawmang ha kato ka por ruh u kular ba na ka liang ka Raid Mawmang u kular ha ryngkat u ïadon lang ma ngi ka Syiem Sad ba un ai ka duwai lane ka kyrkhu kyrdoh ka pyneh rngiew ïa u Syiem Marñion. Hynrei kaba sngewnguh ka long ba ha kato ka 10 tarik bnai ba nyngkong, o bnai ba 11, um shym lah ban pyndep. Lehse tang haduh kine ki sngi. Dei kaba mih ka khubor mynta ba ka long ba la thung ïa u Syiem khlem ïaid katkum ka riti ka dustur. Te kane long kaei kaei kaba pynlam bakla, kaba pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah kiba bun kiba lang. Hynrei ka Raid Mawshun hadien ka jingïaid jong ka por ka la pynskhem ïa u Syiem Marñion dei haduh ka 6 tarik u bnai ba nyngkong 2026 ban pyntip ha khmat U Blei ban ai ka kyrkhu ka kyrdoh ban sngewpynïaid bad ka duwai ka pynrat bad ka jong U Blei ruh ba ngi ïohi lyngba ki tymmen tymsan ka la pdiang sngewbha ïa u Marñion ban shim ti kum u Syiem Rangbah jong ka Hima Sohra. Te kata ka dei kaba ngi la ïa ap la katto katne bnai kaba ym don kano kano ka jingpyrshah lane ka jingujor. Hynrei kumba long mynta ki mih pynban kiei kiei kiba ki long tang ban pynïalam bakla ïa ki paidbah. Bad nga buh ruh hangne ka jingkyrpad ka long bad ïa ka District Council ba kam dei ban lehkai ïa kaei kaba ngi la pyndep bad ngi la ïaid katkum ka riti dustur ba ka District Council haba ki shong hangto ka kam jong ki ka long ba kin pynneh pynsah ïa ka riti dustur. Haba ki ong ban pynneh pynsah ba ki dei ruh ban ai mardor noh ïa ka sanad ïa u Syiem Marñion. Te lem kumta ngi ka Raid Mawshun hi 12 shnong ngi ïeng katkum ka riti dustur kaba ngi la ïaleh ïasuk bad ngi la pynshai khmat Blei bad ngi ngeit ba kane ka shi kyntien ka hok kan ïeng. Namar ngi kren katkum ka ktien hok kane hok. Te khyndiat ngan shu shai ruh haba dei bad u Mawmang, haba dei bad ka niam im kaba u ngi tip ba baroh ki paid. Ïa la ka jong ka hima Sohra. Te na ka liang ka jong nga kum uwei na ki nongshong shnong jong ka Raid 12 shnong, kaba baroh baroh ngi tip hi ka dei ma ka ka nongseng ka nongdang ïa ka Hima Sohra ryngkat ka jingïatreilang jong kiwei pat ki raid ki shnong. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ban peit bad ban ïohi ha ki lad, ha ki por bad ki lad social media ba ki la mih shibun kiei kiei kumba ka riti ka dustur, ka niam ka rukom jong ka Hima Sohra ka dei ka kam aiñ ka kam thamura. Ha ka jingshisha la seng ïa ka Hima Sohra ha ryngkat ka niam ka rukom bad ka riti ka dustur. Te kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba ngi ïohi ba teng teng wat haba ka dei tang ka kam pohïing kaba ngin ïakren ngin pynbeit, ka la mih noh ka jingïathad ka jingïadei shaba shalait kaba long kaei kaei kaba sngewsih. Bad ïa kata ruh ka mih na kita ki raid ki shnong kiba bat ka riti, kiba bat ka dustur. Shi kyntien kum u nongshong shnong jong ka Raid 12 shnong, ngi tip shai, ngi ïohsngew na ka khana bad na ka jingïathuh jong ki riewtymmen ba hapoh ka Hima Sohra ka jong ngi, ha ka riti long syiem man syiem, ki don ar bynta kiei kiei kiba ngi hap ban pyndep. Ba kaba kongsan ka dei kata ka niam ïap bad ka niam im. Bad nga ïohi ba ha kine ki sngi ba mynta ka la don ka jingphalang ha kaba ïa i bynta iba long i jingshisha iba rit eh, iba ngi dei ban ïa pynbeit tang hapoh la ka jong ka kut ka adong ka jong ngi, la ïathad madan shane shatai. Ba la leh ïa kata imat da ka jingsngewthuh bakla lane da ka jingshah ïalam bakla. Da kaba burom, kumba ngi tip hi, hadien ba u syiem u la khlad noh ban pyndep ïa ka niam ïap lane ban thang ïa u syiem, Katkum ka riti ka dustur bad ka niam ka rukom hapoh jong ka Hima Sohra, ka dei ka Raid Mawshun. Bad hadien kata pat, ynda ba la pyndep ïa ka niam ka rukom ban pynphuh ïa ka met kaba sah, kaba sah ka long ba u syiem u ban shimti ïa ka khet, u hap ban hiar hapoh ka Raid Mawshun ban ïoh ïa ka pynsum ka pynsleh, ban ïoh ïa ka kyrkhu ka kyrdoh, ban ïoh ïa kata ka nguh Blei ka dem Blei bad ka ïapan ka ïathong na U Blei Trai Kynrad lyngba ki riew tymmen riew san jong ka Raid Mawshun Khatar Shnong ryngkat ka jingïatreilang jong ki Khatar Sohra ki jong. Bad hadien kata, ynda ba la dep ba la biang katkum ka riti kaba mut, une u syiem u la long u syiem uba pura. Te kumba ka long mynta ruh, ngi la ïohi shai ba ha kaba ïadei bad ka jinglong syiem mynsiem ïa u Paiem Maremdor, la dep ïaid katkum ki lynti naduh ka kur syiem haduh ka Dorbar Hima bad haduh ka Raid Mawshun Khatar Shnong la pyndep ïa kane. Bad khyndiat kaba nga kwah ban pynpaw hangne ka long ba da kaba burom ïa la u jong u hynmen u para kaba mut ka Raid Mawmang, kaba dei ma ka ban pyndep ïa ka niam im, kumba la pynshai, kumba la pynsngew da ki riew tymmen ki riew san ki jong ngi, ka long ba hadien ba ngi la ïoh ïa u syiem ba pura, lada don kano kano ka wit ka war, ka eh ka khie ka shon ha ka ïing syiem, ha ka kur syiem, ha ka hima, u syiem u kmie ryngkat ki myntri bad ka kur syiem kin khot ïa ki ban ïakhan ïa pyrkhat, ïa khnong ïa bishar ban lait kano kano ka jynjar ka jyntra hapoh ka ïing ka hima. Bad khamtam eh ka bynta kaba u Raid Mawmang naduh kito ki por ba la seng ïa ka hima ka long ba ka dei ban pynïeng ïa kita ki ryngkew ki basa, ki phan ki kyrpad ban ïada lada don kano kano ka ïaleh ka ïakhiew na ki bar ki lait. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba ha kane ka bynta u Raid Mawmang jong ngi, haba ki mih shakhmat, ki ïaid lait ïa ngi ki Khatwei Sordar ban ïasyllok ïa kata kaei kaei ka jingwit, ka jingsngewthuh bakla, lane kata ka jingshah ïalam bakla jong ki. Ha ka jaka ba kin ïasyllok bad ngi u para Khatar Shnong lane bad ka kur syiem, ki la mih beit beit pynban sha ka District Council lane ki la leit direct sha ki lad pathai kaba long kaei kaei kaba ha ka jingshisha ngim dei ban leh. Lada ka don kano kano ka jingartatien, lada ka don kano kano ka jingeh kum shi ïing shi sem, ngi dei ban lum ban lang ban ïa pynshai, ban ïa pynbeit, khnang ba kaei kaei kin long beit beit beit. Bad tang kawei ka long ba haba ka Dorbar Khatar Shnong ka la lum ha ka 16 tarik u bnai ba lai, baroh Khatwei Sordar ki la ïa mih ryntih. Katba na ka liang jong ka Raid Mawmang pat de ki kynshong la wan ha ka dorbar. Kaba mut ha ka pyrkhat Khasi ka jong ngi, hato ïa kum kane mo ngi lah seh ban pdiang. Hynrei nga sngew ban ong kum la ki jong ki hynmen ki para hapoh ka Raid Khatar Shnong, to seh ngin ïa shong, ngin ïa syllok. To seh ngin ïa pyrkhat. Ka kur syiem ka don, ka ïing syiem ka don, u khatar u don, na ka bynta ban ïatei, ban ïa pynbha, ban pynbeit pynbiang. Namar kane kam dei ka kam kai ne ka kam thamolam. Ka dei ka kam shisha, ka kam riti ka dustur. Ha kaba ngim lah ban ïalehkai ïa kaei kaei kaba la saiñdur bad kaba la pynbeit pynlynti da ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi. Ha kaba ïadei bad ka longsiem ka mansiem hapoh jong ka Hima Sohra. Ka mut haba mih ki nongwoh nia, ki nongwoh kjat, ki nongwoh da, ka dei ka kamram jong ngi ban pynbeit, ban khleh lada don ba kyllon, lane ban ïarap lada don, ban pynkoit lada don ba dkoh, ba matlah, ban ïa sumar. Dei kata ka bynta kaba ngi wan ban pynshai hangne namar ha ki lad pathai khubor ngi ka lam bakla shibun ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Don ha ki lad pathai khubor kumba phi ba don ka jingong na kita ki nongïalam jong kita ba bat ïa ki da ba ym pat lah ban ai sanad ïa u Maremdor namar ym pat don kawei ka niam ban pyndap. Kata ka dei ka niam im ïa u. Ka niam im ha ka jingshisha ka dei kata ka bynta kum la kren secretary jong ka Raid. Haba don ka thma ka wai, ngin pynkhie, ngin pynim ïa kata da ka ryngkhong, da ka nia ka ktien, da ka nia ka kriang, ba ngin jop thma. Mynta kam dei shuh ka juk ka leh thma. Don kiba pynshong nongrim na kane ka kot kaba nga thoh ma nga ruh halor ka kam jong u mawmang. Ha ka jingshisha u mawmang ym don jingïadei ei ruh em ha ka thang syiem bad ka thung syiem. Kaei kaba nga thoh ha kane ka kot, ngan shu kren lyngkot, ka long tang kumne, kaba dei bad ka jingïadei u mawmang kum u nongbat ka niam im. Na ka page kaba lai pula, nga thoh shai u mawmang u dei u nongbat ka niam im jong ka Hima Sohra. Bad nga la pynshong nongrim na ki khynnah tymmen jong ngi ba tip tymmen. Mo. Ka khynnah kmen ka ïathuh ba ki 12 shnong ne ki syiem Sohra ba ki leh thma bad no bad no ne hiar thma ïa no. Ki ju shong pyrkhat bad pyntip ba ne phah ïa u mama ba un pynïeng pynkhie ïa katei ka niam im, ba un ai nguh ai dem, bad un puja un pukon ban neh ban ïar ka it ka hima. Ka dei tang kata ka kam jong u mama. Ym don mynta ïa ïa ha ka thang syiem bad ka thung syiem hapoh ka hima Sohra. Hynrei mynta ba dei ka paw kum u dei uwei de ba kongsan eh ha kane ka kam syiem bad thung syiem. Hynrei kynmaw u mama u dei uwei na ki 12, na ki shnong jong ka raid 12 shnong. Uba dei ban don bynta lang ha ka niam im, ha ka niam ïap bad ha ka niam thang syiem ruh. Haba ong u mawshit ba bad ka niam ïap ha ka niam thang syiem. Kam dei tang u dei ka dei ka collective decision jong ka 12 shnong. Hangne ngan pyni ïa phi ba ka 12 shnong ka don la ka jong ka riti ka dustur kaba ïadei bad ki kur syiem bad ka long syiem man syiem hapoh ka hima Sohra. Ngan shu pyni ïa phi kane ka dulir ka jingïasoi ïasaiñ hapdeng ki kur syiem hima Sohra. Ba la lam khmat u syiem Khliehman Sing Syiem ha kato ka por snem 1992. Bad ryngkat bad ki nongïalam jong ka dorbar 12 shnong kiba ha kane ka por ba la long secretary u Bah Prentice Khongsit bad u long sordar chairman ne u Soh Syiem Sordar ka. Kane ka soi ka saiñ jong u syiem Sohra, ka kos jong ka ïa thymmai syiem ka syiem saiñ na Sohra kaba pyneh skhem kaba halor kane ka nongrim ka dorbar raid mawshit 12 shnong ka don hok ban shim bynta. Ym dei tang ka, ym dei tang tip khana, ïa kaei ka khana ka tip la ka tip jingthoh ka la buh record. Bad kane la saiñ naduh ka 30 tarik bnai ba san jong ka snem 1992. Bad katkum kane ba la pynshong rim na kane ngi la rai ban ïaid shakhmat kane ka kam. Bad ngi la kren ruh sha ka District Council ba ngi shu ba ka jingshah ka long kumne. Ba naduh katkum kane ka record mo, ba naduh ki por ba mynshuwa ki 12 shnong ki long ki trai ka it ka hima ka ïew ka hat ka duwar ka lynti. Bad ki long ki nongbuh syiem nongpynskhem syiem hapoh ka hima Sohra. U mawshit u dei u trai seng trai niam jong ka raid 12 shnong. Lada ïa ba ïap noh u syiem, ki khynnah syiem kin ym pyntip sha u mawshit trai seng trai niam jong ka raid hynñiew khyndang 12 shnong. Bad u mawshit pat un khot ki kharwei shnong ban ïa pyrkhat lang ban pyntip sha baroh kawei ka hima. Bad kane la pyndep katkum kane ka jingbatla ka jingthoh katkum la kren secretary jong dorbar trai mawshit. Nangta uno uno u long syiem man syiem u mih bteng u bit ban pynsah kut pynsah ksaiñ hapoh ka hima. Hynrei u dei ban pynkhuid ïa ka met u syiem ba la ïap. Kumta katkum kane ka report, katkum kane ka riti dustur jong ka raid 12 shnong. Haba ïap u Freeman Sing Syiem, ki khynnah syiem la pyntip sha u mawshit jong ka raid 12 shnong, bad u mawshit ruh la khot ïa ki kharwei shnong ban ïa pyrkhat lang. Bad kane la dei katkum riti dustur ba ju don hapoh ka raid 12 shnong bad hapoh hima Sohra baroh kawei. Bad ha kato kaba ïap u Freeman Sing Syiem u Sordar Mama u don lang ban ïa pyrkhat ïa kane ka kam kumno ban pyndep don burom bad ban thaw u syiem ban thaw noh kum u syiem ha ka rukom ba ïa khuid ki ïing bad ki shongkun. Ka raid 12 shnong Mama ha kato ka por ka leit kynduh ïa ki kur syiem Sohra ba kin sei syiem bad ki kur syiem ruh tang da kawei ka sur. Ki la sei ïa u Marangdor Syiem ban long syiem ban mih putli ha ka jaka u Freeman Sing Syiem ba la ïam noh. Ïa ka jingsei syiem ki kur syiem ïa u Marangdor Syiem la pdiang da ki 12 kur. Ka mut ki 12 kur baroh katba don ki myntri ha kato ka por ki don 8 kur, ki 9 kur, namar ba ki don myntri ki mawpat giat pat thung ruh kat kiba don. Ki la mynjur, ym don uwei ruh pyrshah. Bad kiba khraw ki hima Sohra ruh bad ki la mynjur ruh da ka dorbar hima Sohra ka long ka 312,500. Bad sa shisien ban ïa kane la pyntip sha ka District Council. Ïoh ki ong ngi lyndet ïa ka thaw shisha. Te u Marangdor Syiem hadien u la ïoh ka jingmynjur na ka dorbar hima ban mih putli ïa u Freeman Sing Syiem la ïap. U la pynkhuid ïa ka put ka ksaiñ da kaba thang ïa ka sah u Freeman Sing Syiem la ïap ha ka 5 khatwei 2005. Kane mane ka tum ki kyndon jai ka jai khlem leh khlem leh khlem khlem leh. Ka kam. Namar sa shu kat mung jingïaid jong ka por. Kaei kaei ba ngi leh kam don kano kano jingthut jingthoh ha ka por. Kumta haba u Marandor pyndep ka niam ka rukom thung syiem la thang syiem. Katkum ka riti dustur la buh da u long la shnong shuwa mynshuwa ka Raid Khara Shnong ruh ka la pynskhem ïa ka nongsyiem jong u da kaba ai ka nguh ka dem bad ka kru ka doh da kaba hiar Blei. Kum ithuh u secretary u dorbar Nongshwich ha 6 tarik bnai nyngkong 1226 ha nongbah Nongshwich 12 snem. Kumta ka dei kane ka bynta kaba nga sngew ba ngim dei shuh ban kren kijuh kiba ngi kren mynshuwa. Hynrei ka dei ka kamram ban pynpei shkor kane ka sngewsih ban pyrkhat. Namar teng teng ha ki jingïasngewsih media, ha ki jingïashah lam bakla, ki jingsngew khubor nangno nangno ngi pynïalam bakla ïa kiba don kiba ong ba u PB Rema ka mut ha ka kot u thoh da kumwei ha ka khubor ba dei ha ki kam leh kumwei. Kata ka dei kaba ngi sngew bad ba la mih ruh ha ki lad. Nga don na pynshai hangne da ka jingthoh ka kot ïa kaei kaba ki kren ka mut imat ki khlem da pule bha ïa ka kot ki shu sngew da kaei kaba mih. Ba ïohsngew na kiwei ki pynheh ïa kata. Hynrei nga don ban ong kumne haba ïadei bad ka jingtynrai jong nga ïa ka District Council halor ka jinglong pyntrei ïa ka riti dustur jong ki ma Khasi hi baroh kawei nga don ban ong. Te katkum kane ka kot kaba nga thoh sngap ngan pule ka page 188. Ka bynta ka khana tang jong ki ma Sohra kaba u pynmih 1995. La thoh shai kane ka bynta ba ka jingtrei ka riti dustur jong ki ma Sohra ha ka jingpynïaid jong ka District Council. Ka motto lane ka phang pdeng lane ka mat treikam jong ka District Council kaba ha khmat eh bad kaba kongsan tam eh ka long ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur kum la buh la seng ïa u long shuwa mynshuwa. Hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi hynrei ha ka kam pat kam long kumta. Lada ngi phai bad bishar bniah ngin shem ïa ka rukom treikam jong ka District Council ba ka long pynban mar hangkong na kitei ki jingmut jong ka. Ïa kane ngi lah ban ithuh shai lada ngi nujor ïa ki ma Sohra ha ka por ba synshar ka sorkar pdeng bad ka por ba mynta ba synshar da ka District Council. Ha kaba ïadei bad ka jingkit ne thung syiem hapoh ka ma Sohra. Ka bynta kane wei ka sorkar phareng ka ïaleh katba lah ban bud beit bud lynti ïa ki riti dustur kiba la don lypa bad ka thaw ïa ki aiñ ki rule kiba ïadei bad ka riti u barim u bajat. Hynrei ka District Council pat ka pyrshang ban pynïaid hima katkum ka jingsngewbit jong ka, katkum ka appointment and succession of chief and headman. Ka District Council ka lah ban thung khlieh nongsynshar hapoh hima da uno uno u bym dei na ki jait syiem ruh kumba ka leh mynta. Ka bynta ka sorkar phareng kam pynskhem syiem lane ai sanad ïa uno uno u syiem. Bym lah ban pyndep ïa ka riti dustur niam ïap jong ki ma Sohra. Namar kane ka dei ka riti dustur ba la buh la seng da u long shuwa mynshuwa. Kata ka District Council ka pynskhem syiem ban ai sanad ïa uno uno u syiem la jied kam sngewsih lada uta u pyndep ne um pyndep ïa ka riti dustur niam ïap jong ki ma. Ka bynta kaba lah u hajan manik syiem ban ïoh ka jingpynskhem ne ka sanad u hap ban pyndep ïa ka riti niam ïap jong ka hima da ka thang ïa ka met ïap jong ka kmie jong u ka tad bon syiem. Namar ka um shym la ïoh ban thang ïa ka met ïap jong u Syiem Ramsing bad ka sorkar phareng ka sa ai sanad ïa u hadien ba thang ïa ka kmie jong u ha u snem 1887.